Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Shuwa ban hiar sha Nongpriang, ka shnong kaba don ha ki them bad ki lhuh jong ka Sohra, ka kynhun Search and Rescue Team kiba hiar na Shillong ban leit sei ïa ki met ïap kiba dang sahkut ha ka jingtwa khyndew, ki la pynlong jingduwai shuwa ha Mawir. Hadien ba ki la dep ban pynlong jingduwai, ki la hiar sha Nongpriang ha ryngkat ki tiar ki tar kiba donkam kiba ki la rah. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ha ka step sngi Palei, artylli ki ïing ha Nongpriang ki la shah tap ha ka jingtwa khyndew kaba shyrkhei, bad ha kane ka jingjia ki la don saw ngut kiba ïap, hynrei la lah ban sei nangta tang marwei, bad mynta ka kynhun jong ka SRT ka la leit ban sei ïa ki lai ngut kiwei pat kiba dang sahkut shapoh.